jingpule na ka kitab u Jeremiah nong yithu lupa klan nong bakhat san kar khot chipho parkhat hinriu hadu arphuai ka ba janjar ka jing im jonga Malaysia ka kmi jonga kalawan lam yanga ha ka perthei ngadei ban ya ka ja ban yanya parwei po wei ubrio ha kari ngamshim ai ram pisa tingka pat ngamshem pan kiliang nano takataru man la ubrio utim utla yanga melakren hanga pat ngala shashkor ya ka wei pa ka wei ktien ngadei ujome ko Blei kenrat padon bor baro te kumta ki ktien jome kila pendap ya ka do nut jonga da ka jingmen bat ka jingso ngamshem penlut por bat ki wei pat ki brio ban yar ki bat ban ya penbernya ya ka jingem nakadaw jongka kam bamela ai hanga ngalasa tang berwei pat ngala da ka jingbitar te Blei ken ngan yaisha shitam Blei ki jinmong jonga kimla shu bankon Blei kimla bankon hato mimbon ban pendiaw yanga kum kawa kabarngat ha kapolior teu try ulapai ktien da kumne lada pi wan pailo ngan shimbyang yapi pat pin long byang ushakri jonga lada pi wan pailo ngan shimbyang yapi pat pin long byang ushakri jonga lada pi kren ya ka ba mentoy om ya ka bom sokhau pin long byang unong yathu lupa jonga ki pat ba kin wan pai shapi henry pim dei bandet shaki haga jing ye dei bat kini ki pat ba ngan pin long yapi ka kenro ka bada karnong teli kin ye le yapi henry kin om la banjob yapi ngandon ringkan bat pi ban yada yapi bat ban pillat yapi na ka jingma ngan pillat yapi na kikti jong ki riu dakat pat ngan pillat yapi na ka bor jong ka jingle jubor nga utrai nga lakren kaktien jong utrai kasam san pukindai gar khod I wei hadu lai kindai hadu shipho bat khat hendriu hadu khat henyo do pillat yanga ablei na ki nong shun jonga to yada na ki to ki bayeng persha yanga to pillat yanga na ki bale sniu pat do pin im yanga na ki nong pen yap riu hapet ki apsiar ya ka jing im jonga ki riu dakan ki ya senjuk lang persha yanga ladangam shemle palan nile pap atrai ko jing klan jonga shame nga phai na ba mame ablei medei ka kot jonga ublei ubaiet yanga ublei uyad hakmat jonga un ai lad yanga ban kerko halor kinong shun jonga ngati ngan yero ya ka borba jome ko try ngan roi jam ya ka jingi jome man ka stem naba mela long ka kut jonga bat ka ja ka ri ha ka sni jing lanot ko jing klan jonga shame nga phai naba mame ablei medei ka kut jonga ublei uba I yanga ka gospel katkum uyo anes bukhuj kalanong ka bakhat wei kat khot khat kindai hadu arphu hinyo bat bun ki ju kilawan ye kindu ya kamartha bat kamarya ban pentngen ye ki namar ka jingyap uhen men jungki haba kamartha kalayo sko bau jisu ulawan kalami bandit shaw yo kamarya kalasa hapo ying kamartha kala ong hau jisu lada meladon hangne kokenran uhen men jonga un om dalayam henry ngate bawat menta ublei un ai hame kat kaba me pan da uhen men jongpi un sami pan u jisu ula ong haga ngate kala jabam ba un sami pan ha kasngi khadu Ujisu ula ong haka ngalong ka jing mi pat bat ka jing em jar ubangen hanga un em wat lada ulayam
bat uta uba im bat banget hanga om yap lano ru pinget yagane hoot kenran kala jubab ngangen bamelong umesaya ukun ublei ubadei vanwancha kaperthei ka gospel jong utrai